ka sngi nga wan kai shane sha lynti rim. Kane ka dei ka lynti kaba ki phareng naduh mynshuwa nangtai ki la shna ïa kane ka surok. Te la slem ba ngim ju ïohi shuh ïa kine ki lynti. Te ngin ïa leit peit kai mynta sha kane ka tharia. Ki ong tharia kane ka sharing jong kine ki dump site. Kaba long kum ka rud duriaw. Mo. Te shane mynta ngin ïa wan peit kine kaba long rud dam. Kane ka pung jong kane ka Umiam kaba kane ka surok jong kine ki phareng mynshuwa nangtai ki la shna, peit kine ki dieng ki siej kiba la rben bha. Te kine ki khlaw kaba hap hapoh jong ka forest. Sngewbha paralok share, like bad subscribe. Share, like, subscribe. Peit paralok kine ki kali ki wan shang shane. Ka long pyngngad ha kane ka jaka. Peit kine ki surok phareng. Ki nongwan sait kali ruh ba bun ba shane. Kane ka surok ka shu ka la neh da ki spah snem ne? Da ki spah snem ne. Mynshuwa na Bhoi, na area Bhoi ki pyndonkam ïa kane ka surok ban wan Shillong. Tang ba ka dump site. Mynshuwa por ba pat don ka dump site, por ba pat don ne ka dump site, ki pyndonkam ïa kane ka surok. Ta ka daw ki sa ong ki sa khot mynta ka lynti rim. Mynta te kim pyndonkam shuh namar ba ki la don ne ka dump site naduh san, katno, 950 snem mynshuwa mo. 900 phi ong? 1900. 1950. 1900, 1900, ka lah ban tam, ka lah ban hadien, hadien. Tam da ki sur jong i Bah Rana. Shai, ako jingsuk. Ka jingrwai ruh ka long sngewtynnat kum kane ka jaka hi ka long peaceful. Pynheh khyndiat mo paralok. Biang, biang. Peit paralok ka jaka ka long kaba itynnat. Sngewbha ïa wan kai teng teng namar ba ka long peaceful ha kane ka jaka. Ha ka por ba ngi la thait la jrem ka met, ngin wan kai shane, ngin pyngngad kai ka jabieng. Ka daw ma ngi ruh ngi wan shane, ngi wan pyngngad, wan pynpyngngad jabieng. Te sa khyndiat por ngin sa poi ha jan ka tharia. Peit ka surok ruh mo, ka surok hyndai te ka balance ruh ka biang ha. Kane ka surok naduh la shna naduh por hyndai mynshuwa naduh ki sor ba phareng trai shna ne surok. Sahep aïu tu, sahep ba synshar ïa kane ka jylla jong ngi. Sahep aïu, sahep phareng tu. Nga te ngam pat kynmaw to sahep. Sahep David Scott. Oh, David Scott. Oh, David Scott. David Scott. Te shu ong David Scott te ba shane te ka jingkieng David Scott kam don jingkieng David Scott te ka don sha te sha Mawphlang nga dang bakla nga. Sha Mawphlang dang ngam bakla ka jingkieng David Scott. Peit ki dieng. Ki dieng. Kane phi lah ban kiew sha te sha jrong. Don ka jaka rep, sla sha. Kaba heh ba te jrong. Katu jaka rep sla sha ka dei ba ha, kaba ïohi na sha shiliang ka dei ha Mawïong. Nga sngew da wan janmiet shane ki shrieh bun bha. Ni ngi la wan tu shisien ka shrieh da poi ha te neng ka ïak. Pakang na shiliang sha shiliang. Teng teng un wan marwei lem not i teng un man. Ka shrieh baheh baheh i ban ïarah i briew ruh. Kane jaka kaba ki shrieh ki bun ha. Peit jaka. Oh, namar ba ka dang rben ka khlaw eh. Ka dang. Ym don, shane ym don ba pra, ym don ba pom ding, ym don ba ïoh ïoh. Shane dei tang ki briew kiba wan kai wan shet sngewtynnat to shi paralok. Ba da la tha la jrem na kawei ka jaka ki wan shane, kumno ka kham long jai jai ka jaka. Ka dang. Te ki ïing shisem long da wan shane? Ïing shisem ne ka long hi, Blei, ym long. Ka don jaka tharia ban peit kai, ban ïalam kai kur nong ne. Peit sa ka surok, best. Peit dang wan kjat sngi, peit ngi dang ïoh ban ring dur ïa ki kjat sngi kiba wan. Ban dang thaba. Kjat jong Lok Plaw mo. Spin dit no. Biang, biang. Kam poi kloi ma. Dang jngai pleng. Nga sngewbha nga wan shisien kam. Pat da jngai than ta ta. Ma na haduh hane tharia naduh ar cha ka nong i wan. Paralok i wan shet sti spah um. Nga te pat i wan sini. Oh, pat i wan. First time, first time. Ta me le. Te kine ki dieng ki lem no, kine ki dieng kiba pom ne ki mano ba rah kine ki dieng. Ïa kane te ngim don jingtip ei ei. Namar ka hap ak forest te. Mano ba rah mano pyndonkam ïa kata ngim lah ban tip. Te ka jingkyrpad ïa ka sorkar long ba sngewbha pyneh pynsah ïa kine ki dieng shisien. Tang na kane ruh ngi la ïoh shibun ki jingkyrkhu mo. Khamtam u slap, ki mrad khlaw, ki la im ha kane ka jaka. Te ka long ka jingpyrto kaba khraw ïa ka sorkar Meghalaya mo. Hooid. Ki lah, da dei ba sorkar ka don ka mon, ki lah ban pynlong ïa kane kum ka sanctuary mo. Sanctuary, ya. Te hati don em don sini hati tu? Em, hati te pat don ha kine ki jaka. Don sini, ha? Em, em. Ka jili sorkar don sini. Em, em, 01. 01. Ki don kiba peit sini ba ïoh don kiba tuh dieng kumno. Tu dei. Ta ka daw. Oh, best ne jaka mo. Pynlong. Oh, tai lo i ka dam hi, tai i. Ka dam, to, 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 ka dam. La poi, la poi, ka dam. Ni le yu de, de. Ka trai kine ki kynroh, kane ka surok ba ka tua de. Oh. Application. Peit ngi la poi mynta ha Tduh. Tduh mo ki Shaikhot? Tharia. Tharia? Tharia. Tduh ne? Tharia, ki ong Tharia. Oh, Tharia. Ka kjat jong ka dam ki ong Tduh, oh? Oh, ka Tduh, i long ba kane pat ki ong Tharia, namar ba kane ka long, madan. Em, dei re ba rngat noh ka um kumto, ki paw noh sa kine ki, ïa kine mynta ki. Tharia. Te na katu ka jaka ngi lah ban khwai doh, ngi lah ban kawang jar, ngi lah ban, oh, bun jait briew ki ïa. Wan tong um, lane ki ïa wan, mo? Oh, ya. Wan jngi, wan sum, wan sait, wan tang. Na kano por ba mynta sha te shaneng ngi wan kawang jar. Bad mama. Oh, ka bun bha ka dohkha. Haba ki nongmawdun shane ki im na ka tong doh ne. Paralok, lada ngi kwah ban bam ha ne ka doh, ba nang ne na wah. Te ngin sa khot ïa ki paralok kiba na Mawdun ban dong ïa ka doh mo. Sngewbha lada phi kwah paralok sa phone ïa ngi. Ngin sa pyntip ma ngi. Oh, phi don namar phone de jong ki paralok phi ne? Don, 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 don. Te kiba kwah bam dohkha shibun shibun, phone ïa i Bah Sarning, ngin sa ai namar phone ïa phi. Te mynta paralok. Te, ada poi tat. Ap sa khyndiat minit ma. Sa khyndiat, sa khyndiat. Sa khyndiat por, sa khyndiat por, ïa poi. Ne, ap ïa kynroh. Surok ka sdang sniew hi ma ba ne. Oh, ka heh um ta sngi dei. Oh, mynshuwa por ba ngi wan ngi em, ap duh situ shi pdeng. Mynta la poi haduh ne. Ta sngi. Mynshuwa ngi dang ïoh shongkai, sha haduh situ shi pdeng. Dem no, hap ïang kali ne. Hap ïang ne. Oh, best dei. Are. Rong wan bym pat nang ñiah bha ñiah kali ne te. Sha um beit sha um beit bum. Best dei. Are. Wow. Te lem num tang ngi ïaid kai te sha jrong khlaw. Ngi hap ïaid kai shaphang. Mo. Tong ïa pynkut shuwa video ne mo. Ta, ta. Peit ring kai te shaneng shaneng che. Te kiei te kiba lieh ba lieh itu pat de? Tu ba lieh ba lieh itu. Kite nga tharai dei ki phong ba ki pynap jar kitu ki briew te. Ada. Phi sngew kumno ba phi wan sha ki jaka? Oh, sngew pyngngad, sngew long fresh ka met ka ïing phi. Ui bang ha ong. Sngew bang. Phi de? Ani sngew bang bha ba ka long pyngngad kane ka jaka shane de. Sa wan biang sa shisien mo. Wan phi. Nga da ai lad sklai. Ïalam noh ki mynta ha ïing ha sem. Ïalam noh ki paralok ïa. Biang mo ïalam paralok shano i bang da no i jaka. Oh. Chat ïa i bam doh ïa i bam ja na. Oh, jaka ban lah shi pdiang lah ar lai saw pliang. Tre. Lai pliang saw pliang ñiet beit thias. Ruit beit. Beit tang jaka ruh i rung bang, i bang ja na, i rung ja ha. Mynta la wan phai, shu wan peit kai te ka kjat dam. Die ruh kaba kaba hang. Ai, ka die ruh buheh buheh. Buheh buheh lei na. Tyrkhang ma da ri chono chem rat. Chanui den ïoh chno die rit tyrkhang lam ïoh chno tyrkhang rit. Tyrkhang heh beit ni chanui. Peit tang khlaw nong heh nui long. Chanui de bon lagi sang di mrad khlaw bon ba chanui. Wa ti chri phi ong inai lain mo. Ha, ti hynne phi don. Mu mynta dang katno por pat ïa mut tu chri speed la don. Saw stia 5 baje khriat dum tu. Da to lo ïa mut ne. Kata por mynta dang katno por pat ïa mut tu. Ïa mynshwa da nga che ïalam paralok bai wan sa kili chnoi ne. Nai, nai jeng sa kili. Hanoi, ha se wa. Ha te hynne. Bon chnoi jeng sa kili. So mynta pyrtlang la. Um la rit te, la rit, la rit. Te bu long han se usai te ka, oh, te hynne usai te ka bos na. Tu te dang heh ne um. Are. Bang, ju bhai murat nai hung. Ane katno khlaw. Snam ju sa chan mo. Ha, wei, wei, khlaw ki anat lam nai mo. Ha, benong ha. Lai da ki la long to, ye. Benong ben ha East Khasi Hills, ben thot kano khlaw te. Tang ha Mawphlang, wei, trai. Mawphlang, Mawphlang te, palat ai Mawphlang, kano te. Mawphlang te. Mawphlang, kano? Oh, ki die buheh, buheh, Mawphlang te. Ki nui sa long ai nui te, dang rit palat te. Tadi di kan la no te Mawphlang hung. Di kan la long tang mo. Di kan la long tang wei sngi. Da kut, da dei ba kut trip da kloi. Te si, mar kut trip mestep, ïa. Lei atai te. Biang. Mo. Te paralok sngewbha share, like, and subscribe ïa channel jong ngi. Te ngin sa leit peit biang sa ïa ka khlaw kyntang. Next. Ta, khublei shibun mo, paralok.